Para lok hang ne syok kawe ka khana school ya uwe u he police bat ya ki nong buat jeng u hado ba kindaya jem knap hi chai te sapek yak ne ka video hado ka bakun khnang ba phin tip ba nak e ka daw ba da ka reu kon theiru ka lek syok pan ban kat ya kita ki police ba don bor te ale ngin ya pek no Para lok ladon uwe u police inspektor uba pau nam ha bat uba don bor ha hado kata hado ba ki reo pej ba baro kila tiang bat kila kim men siam ha tang shu yo i ya uta u police inspektor te leng ba kata ka nam bat ka bor chang u pheuse uta u police inspektor ula penun kam bakla no ya kata ka bor chang u da ka ba ula le don bor palat ya ki reo pej ba kham tam lele ya ki khna school ki bade ki khna kan thei te long ba uta u police inspektor rengkat lang kita ki nong buat chang u man la ka sngi kila chu ya ap ha ka we ka chaka ka bade ka chaka ka ba chu lech school one school bha ki khna kan thei man la ka sngi te uta u police inspektor man la ka sngi ula chumlen bha ban kta kti ya ki kan thei ki bade ki khna school ki ba chu ya kchat bha man la ka sngi na kata ka chaka Bat ula cukren ru ya ki ketien klem akor ha ka ba ki kan thei kim la ban priang bat ula pengkhim ru lai pu cha ya ki khna kan thei da ka ba ula pen bore ki ban ya enjoy bat ki te bon bha ki khna kan thei ba pli kham tam ki khna school kan thei kila ya khuslai bat kila ya teng hado kata ya kata ka chingle don bor chong uta u police bat ka ba pensosi ka long ba bon bha ki khna school kan thei kila shuya pep school no tang na kata ka daw uta u police inspector utang shui i lele ya ki khna kan thei ki ba stang wan school thmai kumta hi ula sngo bang bha ban le kai lai pu cha ya ki don ching tiang bat don ching la ran ai ru em wat hap deng surok ru umap si sen ba ulamun Namar ba kat kata ka ching le ben ching u ya kita ki kan thei ru hanre em don wat tang uwe ru ubala anot ban berngem lane ban mai ye u ula le bos kat bamon namar ba em don banot ye u hanre tipat ba kata ka ching le palat ching u ya kita ki kan thei si sen ka sngi kan yalam sha ka ching ching chen chari u te long ba habala man la ka sngi bat man la ka por bet kumta kata ka khna school kabala chuk kham sha bha ya kita ki chinglanot bat ki ching sha la ben ha uta u police inspector kata ka khna kan thei kala ya tho no hala ka kamela chong ya kita ki ching chia baro ki ba kala sha la ben kumta ha uta u police namar ba kam sngo la shu ban chukun bet tang halade te kata ka kame haba kala tiplut kumta ya ka ka ba kala ya tho maka kala pha ya kata ka khon bakan supon pen tip no yala ka hanmen na chong khnang bakan tip lang ya kata ka chingsha thombor ha kita ki police te mar kumta hi kata ka khon kala phon wut yala ka hanmen na chong te long ba kata ka hanmen jong ka kadai ka kapten sipai ka ba chu ap pahara ha ki thain khapon bat ka long ru ka kan thei ka ba khlan bat ka ba shlur bha kata ka para jong ka kala ya tholut ya ki chingsha lai ben baro haka bat anda kata ka hanmen kala dep tip lut baro maka kala pentengan yala ka para bat kala kularu ya ka ba kan wan no shwa shnong nakamata kata ka kam sha lai ben kumta haden kata kala lech pan chingbit shwa na u he sipai ubudai pet yaka bakan yo yaka bor ban lech shnong da ka ba kala ong ba ka don kam orchen plat shnong kumta ka don kam ban lech la dalong kumno ro te uta u he sipai ru ula plat yaka bakan lech shnong bat ula ong ru yaka ba kadai ban wan kloy no pat shalaka duty andal apoy ka phone call yaka kumta mar kumta hi maka kala wan no shnong da ka ban tang marwe hi wala da kalanti kalong ka ba changai pha hanrei klem ching kuslai klem ching parwa te anda la poi halayeng maka kala kali bha ya kata ka chingchia ba hakano karkom bat mano bala don kti ha kata ka kam te kakame bat kata ka para jongka kila ya tho bha ya kata ka chingchia baro haka bat ya ki bala don kti lang ha kata ka kam te haden bla tip hai ya kata ka chingchia kata ka kapten sipai kala plan ban ya lech lang bat ka school bat ban riam lang ru ya ka uniform school khnang ban lap ya ka chingsia baro
Te kumta namar bal amet kila ya bam calang. Bat haren kata kila ya lek thiak no da ka musiam batrang ban syai no kamen. Te haba phai pat sya kita ki polis ki bala le ben ya kita ki kentei maki kila ya di ya bam haba office da ka ba kila ya kren kai lai pucat chipang ki kentei bat kila ya ong ruba ensa ya beteng biang pat la syai hanrei kim ya sngau tho pat ba leng ba kata ka cingle chongki kumta kan sa pencot ya ka lewe chongki hi ha ka wei ka sngi te ha ka sngi ka babon kita ki sipara kila ya riam lang kumba kile cha school. Bat kata ka henmen sipai kala pha ia kata ka para bakan ring video artan ha ka por bal apoi ha ka ceka bodon kita ki polis khnang banlong kum ka cing sakhi andal apoi chaneng te kumta kala ya wan poi shisha ha kata ka ceka ha ka bala dep up lampa kita ki polis ha kata ka lanti ban le school te markum tahi uta police inspector utang shui i ya kata ka kanthei ka ba dangwan thamai mau ula kran kai ya ka lai pucha ki ktian ki ba pensusi bha ya ki kanthei bat makaru tar batar kala ya phai nia lang ha ka ba ki kanthei kim chu nuat ban le kumta ya uta police te ha kata ka cing ya pen inia para maki kata ka para kala nang ring video artan bat haren ba uta police umla nia show ya ka kumta ula ai si thap yaka bat lengba kata ka ching thap chung u yaka maka kala keo bitar lem bat daka bor si pai jongka maka kala kerdem bat kala syo ya kita ki polis hato ba kila ya thia langtar hamadan kibrio borok kila ya petka ya kata ka ching chia bat kila ya lengo lut barok ba kadai ka ei kata ka kenthei ka bal anut bang takti kat ya uta polis ubom not su mono ru ha kata ka thany bat kadai kasen kemanang kong ru ba kila yo i ya kum kata ka kenthei ka bachelor te ha kata ka por uta polis ula phon ya u DSP uba kham he ban yu banwan sha kata ka chaka bala chia kumta te kumta uta u DSP rengkat lang ki ken hon chu kila yalek sha kata ka chaka bat anda lapoi hangta uta u DSP ula kli ya kata ka kenthei ba na ka e ka daw ba kala lek sho ya kita ki polis bat makaru kala ya tholut ya ki cingcia barok ba ka cing thombor kadai hi ka balak stang na uta police inspector bat lada ngai ru maka kadon ya ka video record bat kala ong ru ba ka an kadai kat chulut ya barok bat maka kan yat kat kum ka kendon an kumta kila ya prano ha kata ka por la ka chong kalenti te haden kata ka kenthei kala phla ha kita ki reu paj ba maka ka dei ka sipai bat la dalong kumno ru kim dei ban don ching tieng ki dei ban mi bai sakhmat nakamata ka hok la chong te ha ka sngi ka babon kata ka kenthei kala riam sipai bat kala ong ru ya kata ka para ba kamut ban le ya tho no ha u DM officer ya kata ka chingchia sha thombor khnang ba ka kes kan ya chakhman kumta kala lek daka ban daka mesiam ka baslur kham don ching tiang ching smej nakamata ban ya khun nyala ka hok la chong hado banda poison don ha ka office chong DM officer te hangta phuk phak kala ya tholut ya kata ka chingle chong ta police inspector kabala palat hado kata rengkat lang uta DSP chong kata ka than bat kala karpat ru ya uta DM ba udei ban sim khia bha ya gani ka kam lemda kumta kan sa sim hi halaka kti la chong kat kum ka an te marsen yo ya kata ka khubor kumta DM ula phon ya uta DSP ba udei ban wan sapa kot baro arngut lengba ka kes bala ai da kata ka kenthei ka badei ka sipai te uta DSP tang shutip ba ka to ka kenthei ka dei ka sipai mau ula ya tho ha uta inspektor ba kato ka kenthei ka ba ula takti kadai ka kapten sipai bat uhab ban lek bisar sapokot lengba ka ching ya tho chong DM te tang shutip ba kata ka kenthei kadai ka sipai uta police inspektor ula syap tiang her namar ba unsa sya be kam no yu lada ka job maka uta inspektor ula pha yarap langru ya uta DSP nakamata chung khnang bu job ha kata ka kes hanrei uta DSP pat tre ban yarap yu namar ba ong ba lada yarap lang yu mauru sasya be kam lang no klem artaten te kumta la banalut baro ki media ru kila sedang bon kam bat kasngi cing bisar ru kalapoi
Te ha kata kacing bishar, labuan kicing keli bat labuan kicubab kibalami. Kam tamba uta o polis inspektor ula len ya kata kam kaba ula deble. Handrei habala tip hapat ya ka sabut kababiang. Kacing sisa kala apau ba uta o polis inspektor ula le sisa ya kata kam. Lengba kacing sakhi chongka video record chong kata ka sipai. Lengba kacing joring chong kata ka para chongka. Te kumta ha kata ka cing yakun kias kata ka sipai kala job bat yau ta u polis inspektor la sya suspend no kumcu yau ta u DSP ru ubala don ketilang borok siketu bat kane ka hukum ka bakhadu jong ka kod yaki te kumta ka kam bat kanam jong kata ka sipai kala pau perthei kum ka reu selur te perlok kane ka story kala point no saka bekun bat lada pila sngau tenat ya kane ka story sngau pha share like ya kane ka video bat subscribe ru ya kane ka channel nakamata ka video ka banwan khublei sibun